kti beit mo man ka por. Kane kam dei ka first time, khun jong i u dang ong ba kane kam dei ka first time. Ki la bun ki kynthei mo kiba la shu pep la ka pep kumto ktah kti. Te mynta ka sngi te nga la dam palat bu ktah kti i kumto te nga la ong ba ai noh ka tulop jong nga ngan phet noh. Te da ni wi hynmen ngi pat i ong ïa ngin ïa complain ei. Te ngi la ong kumta u ong khie khie leit complain ïa kita ki seng bhalang ei ngam tieng u ong kumta. Man ka por ne. Hooid, man ka por kata te kam dei da kane ka first time. Khun i u dang ong hi kane kam dei da ka first time kane. Mynne ruh dang ktah kti mynne. Mynne, hooid. Hooid, i mynne phi. Mynne dei ïa nga tang ba nga kynriah noh mar shu ktah kumto hi nga kynriah nga phet noh sha jngai. Man ka por shu leh kumta ïa phi? Ha, man ka por ym dei ba shu ktah tang na met u ktah leh ne sha jaka sha ba. Ki jaka bym dei ruh. Sha jaka bym dei i ktah mo. Kata te ban ong ba bakla ruh kan ym hap da ban ong ba bakla. Slam phi la trei ne? Ngi te ngim dei permanent mo, tang ine dei permanent. Ngi trei tang mynta haduh 24 tarik. Hooid. La katno sien ei trei u shu leh kumne phi naduh ba phi wan trei? La lai sien saw sien la bun hi, te naba jia kumto te ngi ruh ngi la ker beit ïa lade, kan sien wan ma u ngi la ker beit ïa lade. Kum kata ka dei ka sien ba katno ba shu leh kumta ïa phi? Sien ba. Mynta hi la lai saw sien ei, hynrei te la bun, te la bun ine ba trei permanent mynta la shi snem. Katno ngut la trei ne Khasi? Khasi kynthei tang ngi lai ngut. Ngi lai ngut. Trei shynrang ban re. Shynrang ki bun. Te ki shynrang ki la ong ban complain ban ei mo tang ba long nud kan. Ine ruh bapli im nud la nyngkong ba i don marwei te mynta ka sngi ba ngi don lang ngi ar ngut kumne. Te in sa nud kan ban phla lut ki jingleh jong i. Te ki pat. Na ka liang jong nga ba wan trei nyngkong hangne ruh nga lap khana mo ba u leh kumta mynta tang nga pat ngam bam ne ba nga pat ïa khmat lade tang ngam nud re kein. Te don iwei kynthei shan trei hangne don iwei wan trei lang bad nga i sha leh kumta kein ïa nga pat sha leh re. I shang khot sha godown kumto phah sar pat i te ka mas wan nadien nadien kein. Te ma i pat i la phet trei te da hadien pat nga ruh nga shu thap kumto te nga pat ni ong ba dei bakla te nga ruh kham pynsngew re kein. Te na hadien pat ba i khot ïa nga pat i trei sha Poma, trei sha Poma Ryndiang shathie. Shu khot kumto te i pat i mei nga leit. Te ka por te ka sngi pat ba leit shi sngi pat i leit re shu thap shu i te nga pat kham ïathuh re kein hi mei nga shu sngap beit kein. Namar ïa shu bakla. Te ha kata ka sien pat ba leit last pat nga ong ni ngam wan re mynta sngi ba long tam tam mo. Ba wan em da phi wan tang shiphang ma ngi shu pyndep ka kam shathie la wan. Jong nga leit ma nga para jong nga ba i mei kein ba kine shynrang hangne ba trei ar ngut. Da leit pat ba ki ong tuwei shynrang ong khie leit shim ka tiar te na ti na poh na ti na jan jing na poh guest room. Te na shim guest room pat nga rung sha guest room te shu wan ong phi lap ne ym lap ong ngam lap re ma nga dang wad. Shu wan tyrrup beit ha khmat jong nga sa wan beit na ni kyndong sa wan kiew beit ïa nga kin khem beit nangto beit. Te nga pat ha ka jingtieng ngan leh ïa u ngam nang shuh nga mih beit shabar kein. Te la mih shabar nga wad i mei nga ïathuh tang ba i mei i ngam lap re te i bun kam. Te la rung kumto te poi i mei ong khie leit shim ta kawei ka tiar shapoh mo te nga leit shim. Na poh kamra sitja pat nga dang ïeng hangto nga dang shang nga dang am mobile. Shu wan beit nano shu wan kiss beit nga na side shu ong na you should give me at least we feel good. Te nga pat nga kyrngah em nga phet noh kein nangto. Te na hangtien la dep nangto pat para jong nga dang ñiad ïa shadien shabar. Te im kot re em, te im kot u shu rah beit ne na jan syngkai shajrong beit u rah beit naduh napoh te. La jan la bong u rah beit kumto. Te para nga ha jingtieng pat i ong pynhap pynhap noh kein. Te ruh to ka sngi nga kham leit shuh kein sha godown da la poi shi nga ithuh i mei. Te i mei i ong balei ym ong ïa nga to ka por mo, te pat nga shu sngap beit kein ngam nud te. I ong da hadien nangto da nga rung sha godown ruh nga leh kumno kumno ban lait te ban shah thap ban shah em. Tang ba wad ita ka lad ban thap ban rong to ka nga kham ju rung shuh sha godown kein. Te hadien nangto man la ka por jia shi jia jia shi jia nga sngap ba ngan ïeng hi marwei ruh kin ong kumno hi nga ba kim ngeit. Te mynta sngi ki don kine te ka daw nga shu ong la ka ong ngan. Lada ki kwah proof ki don kynthei tang ba ngam tip kin wan nang mai kwah bun ba la shah leh kumne. Da ini mama ba die blanket hangne tu seng nga dang ïeng shu ip beit te ba thap beit em. La lehraiñ ha tang ban ong kumno ym don ba don mano mano te ka daw nga sngap beit kein nga ruh. Te mynta sngi pat ba ïoh kumne te nga ruh nga ong la ka ong kein. Phi la slem trei ne? Nga la slem mynta nga don shi snem tang ba trei hangne, naduh mynshisnem snem nga wan. Ba jia kumne te naduh mynta u snem hi ka slem. U dei tang tuwei ba shu ktah kti phi? Dei trai to? Dei trai, oh. Kyrteng kumno? Oh, kyrteng Arpit Agrawala trai. Te kaei ka sienjam mynta ba phin leh ïa u kylleng ïa phi? Nga te ïa u nga pynman kum u kpa tang naduh ba leh kumto ha to ka sien tang ngam ban ong kpa ruh ngam nud shuh re te ma dok kpa nga ba aïu nga ruh um pan ruh ma. Nang batai.